Sasisin pat kuble ye pi baro bat pidang ye pe ye ka kubor jong u mau por habeng ye ya chaprang bat ka kubor hakani ka por togi ne pe ye ki mat ki bekongsan jong go kubor kumne ngi klemrai na stret red ban pen bet put ngi la her shadu jaka ong u ba lak men rembui hato ki bos kul kinweng ne kin punju shushu ya ka dheng kali hasar slat na phang ko omba ye ki trep jong guitarist hashnong pdeng yam kthang ki paj ba shet kala ke embos haka rukom set jinkli yeki khina SSLC haka subject social science UMDC but MLA karambrai kim champion tip yenga shwaba kinli penyeso sha NPP ong uba bormanding nonglang penrem jur ka congress ye ka sarkar NDA bapan ke udor ye ki mar ki mata bat ke petrol kala der ban kli nangno ka jai ben rew kawan puson shano ka jai ben rew kan poi ke jingbam ke bapaka kamdei ke balong ke jingbam ke beremdor ong ikong DBS mukhim ni gede demokrasi kaba kano ka voice jong ki priu nimla mas suppress yaka hanrei hakat kum gaji jonga ki regional committee kilale yaka kam maximum kabakila pan protect ya ka interest jong kastit kejongi kapor kan sabata ngampa banya kren pun nrei pilaya ihi kane gade kasen ke banongkong ba ki regional committee ki lek hagi jaka ki ba dei banya kren umdei ba ki raya kan ya pos ketriat ki raya kan ke dei hak ki da lek hagi jaka tengah trai ba ke jaka senjam ke bala shim kade ka ba maximum ke ba la banle hakum gini ki po hakum gini ka khem ano ka issue ka politik hi kan simbe yakinu no ki issue phile ya ka turu ndan hu ang gobonde yele ya ka ba deiro ang kumta ya ka tatem la ban ko bang phi ka de demokrasi ka baro shikata ka lomba ka ji kren ka lomba ka issue upur usam de way na ki ka issue ka ba sa teng rehakan ka sarkar iba kala persyam kat bala ban sort out ya kini difference ta let's see ya kata ngamla ban ong ka kata ka jingma ka kata ka bomde ka jingma ya kata ngamla ban batay ndrai ka sarkar haba ka shim ya kanono ka ra ka shim in the larger interest na kamta interest no ka set kam shim na kamta ka personal interest jong nor jong no ka proses kala ya syakmat kumbang ang yapi ba nginle ya kabar kam nak benta ban yada ya interest jong kedeu jongi ke basyong tan boda kajing tmu jong ka sarkar jala ban pentre kam no da ki bos na ka benta ban ya khon ye ka dhengkali khamtam ha ka nong ba shlong omla asatia ban tip lakan ya rap ne kan penjur shushu ya ka dhengkali kabla sartok lupa halo ke ne ka phang na ka liang jong umintri ka tanat puli puti ka sarkar jala uba lakmen ramboi ulong ba shisen perkhan kamdi setia ka kam ka basuk khamtam kum hanong ba shlong ba ka jaka kala khap ngia lupa la ka taru uong badon kam manaya slok bat perkhat sani bin pabin khnang ba ka jing pentre kam da ki te ki kali kan la shisha ban weng ya ka dheng kali kumman chukidau hangne kanong ba shlong nadu kesngi ningkong hadu si thoding kaman be ye ka dheng kali tang shupoi ka por le school bat ka por y school kadaw kalong bana ka benta iwe ikhna lapanon kam kawai ka kali kumta na ka benta ki hazar ngut ki khna lahap ban yeng lanya ha ka ju ka surok da ki hazar tli ki kali school bus ka dei ka project ka ba chief minister ula ha ba ila yo i ya ka jing e jong ki khna school ya ka jing e jong ki ka lek kawan ha ka jing khap ngia ta ula shim ya karai ba de bandan daki school bus knan ban pensuk ya ki khna ban le school tang ba shwa ban le ya ka tang in happe man don bun ki challenge ki ba I hak ba de bakan number 1 ka challenge kalamba ka jige kalamba ya ki dik si spat li ki boss na santot li boss ka ba kalong ha ekin pak eki ngaram dan jaka pakin on da kira drop yaki kena school hapo step by step lana hapo all saying lana hapo ha ekin lebu yaki
kabaar kalong ba hai kejakiu jika hiar jong ki kena school makum bagi yoi menta kibabun ki jaka kilong kila occupy da ki breu kiba kamaya ka jak po jong ki man kasngi kaner ko dei ka we ka challenge kabalai ka challenge kalong ba kini ki pos kimla ban rong ha kini ki surakshnon kamot ki kemi pa kin habwan hi ban bu ki kun jong ki ha ka designated place ka ba long ban kêu na thiar kena school ban bu ki kun ne ban pick up ki kun te kamu kini ki surakshnon kin kala long hi ki jaka bu kali ban up ki kun kaner kan ban ra hi jing e ya ki nong lek nong wan te hab ang kum ta kalong ba ngi hab ban prakhat ban pe khnang ba ondala implement ya kini baro khnang ba kanum ban ra ha jaka ba ka jing thu ban ra ya ka jing suk bat ka jing pen kenloi ya ki surok kan long pen ban ka nang pen khap ngia ya ka main road bat ki arterial road ke badan hapo kasor ka jangi ha ba ong kita ke jing e ke ba ngin hab ban farsi kamot ngin prakhat swa bang implement ngin prakhat yakine te kiniti kriti kumno ban le yakane dang walk out te ondal de walk out yakine baro nga kermen ba the best solution ngin la ban idea ngin la ban implement khnang ba yakini ki challenges ngin la ban overcome kaniti kriti ngam palla ban ong PAA ya manta nomor ba kane kadang sedang conceptualize dau chip nisar kade ka idea ka ba don kamtam ha ka juk ka bamta te ta ka daw kalong nakling jung nga ngas ngawa kade ko hatam tamba ngin happe pat ya kitu ki challenges ki ba ngadap ong ipi menne khnang ba kanamura jing e ya kalik ka ban jung pai ba ondala implement ya kaneka anda kini ki boss kila ya hasro ne kade ka convergence of mind is needed but kis barok stakeholder laki long di school laki long ki pa laki long ki bor jong ka ba pnya ka traffic lan ki bor jong ka district administration knang ba ondal implement kuma amne ba kaneka project kan long ka bajok na ka banta ka jingbit jimbiang jong ki khna school ba ka jingbit jimbiang jong nong song snang baro phi ka dheng kali kam dei tang hasro kre hapo kompang la jong ru la rang ga jing dheng kali mabahwe kompang ke dong kanot li kali tapi omen say ke ba shaden hab say shwa saw santli kali kan ne kam de ba kalong ka ba den ta ka daw o chip nisar udan ka short term but ka long term plan ka long term plan jang o ka ba de kalong ka balarai ba ya ka ban ba ka new shillong kan de ka reality ba khnang ba kibriu kin ka mindset jang kibriu kalong ba umde sho tanghang ne kade shateru khnang ba ngin la tang ba shwa ban gai sakiti news long kan de kan hang teru ko dan kan ka proper plan bat kisnong ka dan hang tu khnang ba kisurok kinong nom long kum kisurok ka dan hakane ka shlong jongi kumbalong menta kajing peteng jong kajing jur uslam tang ha pedeng khindia sngi ka sautrik uya yong raja ar kala penlong ye kwa umngot ban shleilut bat kane kalakta ru ye ki yeng brew ki bedon ha ka shnong pedeng west giant hill district na ka daw ko jingwan poi ko umba ka bahe hadu ke tengkong yeng na ka liang jong ka shnong pedeng tourism development society kala itu ba ka ni ka jingthai uslam bajur kalakta ye ka jaka shangkai ka shnong pedeng tourist spot balong ba ka jingdo nong ka bakraw ya ka tei ka jaka namar wat ki yeng trip ki bedon hajan kawa kila sha rong lut ha ka lai thu ru ba ka jing peteng ka jong uslam nadu ka por mistem jong ka south ring ka jing ha jong ka kalayo man rong ya bon tli ki leng ki yeng jan ki tiar pendon kam ha ka campsite bat ka long ka jing do nong ka bakraw ye ki briu jong ka shnong kham tam ki to ki bi im jan ka kam jong kai patei hapo jong ka shnong shushu ka ni ka jing ha jong ka wa kala panjulo ru ye ki jaka lek bar ne public toilet bat shibon tli ki yeng sa mit ki bodon ha ki benta basharum jong ka shnong kani ka jing shlei kala pen kathang yi pai nong song shnong bat ka long ru ka jing do nong ga bakraw khamtam ha ka liang jong ka kam jong kai perthei ya ki to ki spangut ki bi imja na kani ka kam hapo jong ga shnong nong pedeng
Ka examen matrik ni SSLC. Kalapoino siya kabakut, menta kasngi balang ka henru tarik yayong arajar arpuar. Bat ka result pat lakmilanti. Bakan mi hadu ubenay jeliw arajar arpuar EA kumba julong manlausnem. Ki babun ki jingkeli ki subjek baper baki khana. Kila dep yale kimdaya pertan. Nakor komset jingkeli ki embus manlausnem laino tangka subjek social science. Baki khana kila ut baki embus kaset jingkeli kala bak lebak nakabaju set manlausnem. Ka jingut ki khana bayale yakane ke exam SSLC. Kelaja omtang hakaway ni artili ki school. Henry keleng saudong ke jelahi borok kaway. Laki day ki school. Kibadon hasor ni ki school kibadon hanong kandong ru kumju. Katkum ka jingetu jung ki khana. Ki bayale yakane ke exam SSLC. Ka subjek social science. Kabalalong hakasaw terik yayong. Kadai ka subjek kabae tam. Baka embus klaset jingkeli. Bat omtang baka penkela bat penpelai ke rukomset jingkeli. Henry klaset penkelan jelebi bha. Yaki jingkeli. Man laki lenong, laka deka subjek history, civic, geography, bat economics. Kila itu baki babun ki jingkeli, kimlong katkum baki lapan kre, naki baki don haki lenong kot, baki leyo jinghikaya school. Ka jingle joke embus, kala penduk mesim shibun niki kena, kamtam nalor baki yo jinghikai, tang kato kane benai school, nakadaw ke jingsha pentut, jong ka klam ko bet kat kandai. Om tang baki set kelain ki jingkeli. Henry kila itu ru, baki jingkeli baki set kidon tang kniat ki bayadei neki bay hap katkum na ki jingkeli kibadon ha ka textbook baki pule haman laki lenong don ru ki khana ki balai thu baki lala bha bat pen kre ru ya baro ki jingkeli katkum ka textbook ne ka kot pule jongki balada ki ngat katkum ki jingkeli na ka kot pule kin yo first division ne distinction ha ka te ka subject phose baro ki jingkeli baki la crash tom na ki copy baru sisnem kim chemlong kumbala khmilanti kila krendiauru balada kalong hakne karukom omdon jingmentoi ban pule sitom ne budnut haki kopi namar leno kapor kabor bat kapisa baru sisnem lenter ka rukom set jingkeli jong ke embus kalong thik kumba ka parkhat tang na kabenta ki khana ki bastatam henry ka khlam parkhat ye kito ki khana ki basu pedang ne ki khana ki bakhamduna kabasa menta kalong satang ba ke embus kan kham parkhat lem yaki khana khamtam yakane ka subject social science thanang bakan omlong le no yaka jingpen kreshitom jongki khana school kalong ka ba sha long namar kaptung lepen kre khamtam ka social kalong ka ba sha long dangi daki ai ka jingkli ba bangil depen kre long ki bangil dep tho notes na kot ne na copy ki notes ki bangil dep tho long hot mangil depen kre sha te tang ba kila le dusun sisa namar ngim patang itu ki bangi pen kret tang bantau ngam nang ngim nang shu bantau ngi khna ki jingkli ru kila ba pala tang bantau ngim nang ngim don shure kata ka bor ka jingbut jing perkhat bantau ngim don shure kata ka but ka bor ta bantau social science tang ar lai tli hi badan majority nang ta te ki thau hi la ka khli de tang wi ar tli hi ar max lai max te yo hi ban score nang ta te tang san max room yo re long babali ki dusman dukan ne long saba tang ar banai engi yo balik school long ki no hikai ru kim la arban pendep ya kakos ha online ru ngim das ne thu bha te long bali ki dusman dukan ne ba ki set jingkeli ikumba di scientist bali tho ikumba di engineer di scientist bali tho exam long ngikwa ba bam taus nam kin pen long ki kampen suk ek jingkli yung long kampen suk ek jingkli ya kini ki khana ki ban sai la shim snem tengi rungi karpat baka embus kan yarap egi mo long dadi ba kiset na nakon na yu bangil depan pen kre long try distinction te yo abichi tarai telong bakim set na ka bangil depan kre te long ka shem ching phingi te ngi karpat ya ka sarkar mo bakin yarap egi bang pan pas ang isu tenan bala dep exam menta ka singi na kaleng jing ni khana mo ngila sung tenat ban dep exam tang ba ka we ka ba phala ka long ba ngila pan kre bahai ki subject baro khot ki bang de ban yele exam tang ba ka we ka ba phala long ka social science mo ngila pan kre bahaman laki lenong tang ba
haka singi bangi pet igi je haka singi bangi to exam pat de ngi pet igi jingkili ki bamdan sudah ada naka textbook te kalong kabaj jing e mo yangi te ngi nakaling jungi ki khana te ngi kirpat mo ya ka embus ka bakas ngo baha ban yarap lam yangi ngimtip haka no ko rukom tang balong ya ka ba kitu ki questions baha mentok singi long ngila pet ngila check na guidebook room dan haka textbook room dan tingi shu thau kul marhi tingi ka jinglong khana tingim la arban thau hadu bakan da dei ngi shu thau tang ban pendap ya ka papers lene kumta te nakaling jungi khana te ngi seng bah ngi kerpat moi ke embus bakan yarap lam ngi te tang kita Ngisnyo kemen hi bahadian kat ni sinem bat hadian kat ni benar bingila depen krek ngila la ban pendap ini ka yu kini ke exam ti apa jingsnyo gi jingir ngidon hi ki subject ki be ki don gi ba sukru ti jingsnyo apa jingsnyo junga hi ti ka subject ka ba tam di men ha mandi ka social science ti kidon gi jingkili ki ba ngi kum ki khna kidon ki ba ong no ki balong twisted na bentai jingi kin namar ba apa jingsnyo gi jingi ki jingkili ki ba ngi yor kim dei than ru kidon ki ba de na textbook kidon ki bom dei ru ti kidon ki ba ngila ba ong no kumno ki bala pen jenjari yangi ti ngi kum khna tingi kerpat jor ya ka sarkar bat ya ka embos khamtam ban ka la ban yarap ingi khniat namar ba tangi ki khna ru nginam la hi ban yu namar ba ki jingkili ki la long lupa kunto kidon hiru ki khna ki ba ya complain halor kan subject what hapo ngi ru hapo Instagram hapo Facebook ru ki yabo iki story iki reels jungkir ba ki persya ndi ba persya andre ki penpaw jing susi jor ba ki yung to tingi kerpar hijor ya ka sarkar ba khamtam ya ka embos bakan yarap le mingi kum khna lor nikam terus buat ba how new arah jara pulai karamra konstituensi ngin yo ya ka jingjop no kandidat jong seng kongres Kajinglit penyeso jong uba banjop pengrop MDC Karambra Jerngam Syake NPP kadai kaba ula shule marwei klem da pentip lang hau district president ong uba bormanding nonglang habai kren bar unong tho kubor mentages ngi habaklipan laga jingmi no jong MDC kan kta ne em ka congress ha ke election hau araja ar pulai uba nonglang ula ong bakan omdon ka jingkita asatia namar bakat nang mi kiski ka congress kran nang klan habaro ki zone hapo ka constituency habaklipan katkum kasur balayo sngo na kibabon balang ba uba kimfa es mavan yang MLA ru unlej penyeso no Syake NPP uba nonglang wala pentikna bakalong ka basisha Henry ula penpaupan ya ka jing sngo lengo namar bakite ki arngut UMDC badu MLA ki klem pentip ya u kum unongelam jong ka district to mentang ini ngap ya ka eiga ba uba nonglang udon ban kren nakaliang jong akom presiden namar ba kim konsol yang aban lek sia kataka weipat ka parti Surekat kum ka jingtip ba kilalek habaro kisun iyo ya ka jing benaba wan UMLA ro unsa lek no sia ka NPP kata kalong ngisyo jingtip na ki paralok ki parachor kinong kristian ba ichong ka seng kongres re nakaliang jong presiden kan sa ba kilek habaro kisun nga klem yo jingtip ba ki klem pentip ya kaburam ka jong presiden nakaliang jong akum district presiden haka jing pelik peniasok nakaliang jong UMDC dan rom jongi ubak copong rup sya KNPP ngamdon jing tip nakaliang kajongan merba klem yo bani konsol barnga ya pigi press nakaliang jong akum district presiden baki kwa bani kendo bantip hak biade bat kanika meeting ke pemerintah kabadengkong kelong ba ni ya khot ya kinong mi khmat na ki blok jong kilai teli ki blok kongres committee ke mau surut karamrai bat kanong ston ban pen klain ya ka organization jong ke parti bat bangin yo ban enroll hakipom kat kum jong kajing penbek jong ka state ka jongi menta sipor kidon kijing leng pedeng jong upai ba na kabenta ba MDC jongi ula lek no sya ka NPP ring ka kongres parti pedi khamtam haramrai kadang don ka jingkermen bat kadang klan ya ka distrik hi barok we kum yikinong tre kam don jingta
Namar hadu menta ka parti kongres kadang ya ka organisasi ban penklaim ya ka parti. Nakaliang jong karam rai blok, ban nakaliang jong ka distrik. Namar haka chu ka por mentang ade mangau distrik seden, bat kum ka appointment ngalayo na ka MPCC bangan hap in charge por ya karam rai blok. Ngila pen krek sai yang organisasi bat satang kendian singi ngin sapen bena ya kandidat nak seng kongres naram rai. We condemn MDA government and NDA government. Nongstoin Block Congress Committee hagani ke sngi baar kala penlong ye ke jingalang ha Congress Bhavan New Nongstoin hak ba kinong elam na kilaitli ki block kata ka Motion Road Block Congress Committee ka Rambrai Block Congress Committee but Nongstoin Block Congress Committee kilawan bane shimbenta hakate ke jingalang lai nun rengkat ru kinong elam jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee rengkat bat Virendra Singh Secretary jongka All India Congress Committee hadin balawai ke jingalang baro kinong elam bat kit khot kilara ya ki plakat ki balato ya ki campaign penrem ya ke sarkar NDA halo ke jingki udor jongki mar ki mata bat ke petrol ka senggung kres ginang ya kentu gine persya ba kadai banlong ba kumnu kanomdon kanu ka kani ka jingku udor ka bala palat mo tingin persyang kani kadai ka kasdep ka baningkong na kaliang jong hako ki block level ngilayat keleng hadu ki grassroots level hadu ki block ki district nang tangin wan ru ya kaban ken hapo ka state ru banal yang ka state ru nakaliang jong presiden ru oi ba Winston pala ila persyang na kaliang ke jong iru banyakren ka sarkar bat khamta ma iru ka next step kolong bat pensiyo ru ban hapo ka parliament ke jong ba kani kadon ka session ya si pensiyo hapo ka parliament ba lakumno kumud kani ka jingki udor kalakta shibune nadu usuk nadong hadong ba lakumno ensim ya kisinjam kamdai bat pensiyo udor katni kumba kadai kadai banlong hakan jing sali kaladai ban kamhiar kador namar ba mentale ringi tit umpeniang napo karesya karobel ngintil syu ka dollar jadi nak kata kadaw kemud nakal yang kajong MP mentangi ka sinjam ke baningkong kolong bangin persya kini ban pensiyo kini haki block level haki district level nang tanda kam sengap hako kasih level lu ngilale lada kam sengap nang tapat kasinjam ke bahadin par kolong lembau MP pensiyo ru hapo parlimen halor kini ke isu Pendam Jun nakaliang jungi kongres kamtam na wat na silong ru mantana nang stain ru ya kani ga jingki udor ki marba mardi jung ki brio pat kamtam ni kini ki udor jung petrol bat ki jing jubab ki ai na ko sarkar manta ki dong ki jing jubab ki bangim so ya hab jing mod e em nomor ba ki keno jingki udor ki petrol ka dai tang na mata ka kata thma ko don ka sha ndai ka ka hok pat kalong baga India ni kala thit ta kidol yaki ka crude oil ha kador ba khamdu na susu pani ka kador badan ha euro te ka jing kidor ja petrol baga diesel ni khamtam kala na kidor susu ki marpa ma di ru bro khat kala pen sitom hai ki bro khat so ka Meghalaya ko bai bat ni nak kelpad du ya sarkar ba khamtam ni tu ki bro ki ba em na ka jing em ha ka jing belas ni ba nadu me hapor covid kila promesi gitu makin air tak pisah makin perlai kita kisah kila pan kita ki number phone ni kibri berkhat nai hadu betal ke pat perlai te belai pun yarap iki ha tu belai lada pi yarap iki ha tu beliang lese kan yarap iki bat kerja ni yang kesem mana si namar ba kani ke jingki dor ke marba me di berkhat mata kala pen jenjar sisai ke senong kata berkolai bal kala pen jenjar sisai ki beri besok ko senong ndai tang po senong bat berkolai ke Meghalaya bat hanong sanju Macaprang! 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 Enzam! Enzam! Kakasi Students Unions Sengkme kalara kepen erengiu yakasngi kesiuri kabalatip kum Kakasi National Awakening Day menta usnem araja arwar da ka bapenlong ye ka jingalang paitba hakashinong nongklau hasanda ka kremba paunam ba us emti rot sing emle wala penlong kum ka lenji pai hakamenor hakapor ba ka dangjur kathma persya ye ki dole ki bathombor ye ki khon ki hajar kahima khat saupra kajintmu jong kani ke jingalang kalong nakabentaban kesiutia bat pen impan ya ka mensemia le basatar jong ki long shwa ba ka jai mere ko lasei kum utirot sing kyang nang ba Wycliffe's aim ka phan nong lai bat ki wei pat ki rang bat ki thei kensai jong ka rikhasi
Layo ia gejing kren nengkong na usam larang kensai rentetiang John Fisher Nongsiang badi Presiden ke KSU West Castle District Unit. Ba Clement Dekhar, Sodar Chinong Nongklau, Samla Donald Vitava, General Secretary KSU CEC, bat usamla Lombok Starwell Marngar, Presiden Rangba, Jongga KSU CEC. Sosor kay ban perkat ya kejing jia ke menor. So keman manong mengilayo kejing lai lot kum gejat penriu. Raya pedeng kejing te kejing kum ki bahar rukom. Ngilalat na udu doli. Kai ke bajia mentah kalong. Rasa sensar pat sahupo udoyong. Kejing tombor kajai pedeng na kasengi cik-sengi. Ka sorkar pareng amat suah. Ka penkon na pendengkam te kisipai. Banwan hiat thma iki hima kasih paper-paper. Rekan mau Toki parari kene ke pateng ke jungi kalong ka sorkar India ke hiat thma te ki an ki bak khala kuno belong persyak wat di dustur jogari bakacat penriu bro kawai kata ka basyar kai bat kata ka matam hak pateng ke jungi nilai ke cat penriu barat lalang ngendon ke sim jong cing ai tilot banyele nam tak kitaba dosan jogari bakacat penriu bro kawai kan mau ko pari kacat penriu jungi kasapoi ma kaya bangi sasa tang histori bat khana bakacat pendiu kasi ka im hagita kispak snem mentah kelamadan bat kisyong gitau ke kelalong kiri klau handai koki samla tangade kawai ka kwa banong wat pedeng kita jingpiting persibit yak tak kisamla ke syakri yakri bakacat pendiu lakam la pengat kendon aja per latat kita kemkot cuma kumne kumtai la poyu ku siti pengem peniap nak kiwai pat kikenhun la poyu ku siti peniap ban ong peniap no ikinong yalam kit kwat kesu wat nak katrat bulet ngakuak ban kiran ka basyai hakane klemat kamta kalong ngim semladon suwai ngim semladon kuli bani kon persya bidon tak kejingim bakas nam ban IT ngam takari bakacat pendu brokoi kata kali bendung hawai puai kondap sendang jogari bakacat pendu brokoi compare ngacukran barbor wanam nyau kan nosnem PM sla jang pertai nyau kan teliki kam praliak ngam takari bakacat pendu brokoi nilai shubun kejingkela hati kisngi bakia pamanta kejingkela ka basyat kai kalong kejingklat bangkit ya kejingkit klik ngam takari bakacat pendu brokoi nilai em kejingsuk kenal kak cik seneng ngepawar resop kong dan ka maha pelatan kesuk lana jat pendiu kami kita nyemlong ki batrai sitam nyemdon kita mesim menyekun langi dai nangkan dulu ke pentaru ngihapan dan ke mesim menyekun bat penim bat penek ya kari bak kejat pendiu rokoi kidon kijing e ki bangima napok kejat pendiu kidon kijing e ki bawan nabar jat pendiu ke influx ke bahadu nadu mensua nadu ke porti rosing nadu mentah kadang long kumjuk ngindapet kejing ngop ke jeng penriu ki pardok parasnam ki betulot ke bor perkat ki bangop ke sepai tengga ki bangop ke jeng di bekerni bat bon ki ai ki balak kata adu kata-kata ki jeng penriu ngidai mengi ban hapat penkela nyiapan long tirot sing bat kembang long ni kasnong ke bon ikan uksa jung tirot sing bakim sya ki mendir beron hang ni berbuat lek songkha ke jeng kentu golong barok ki dor barselong barok ki hima ki di ban pendur long ki kata namar nanya tu epi baka songkha songmat ni kadai kawai ke balapan rai nak cek bener kan nak niap nak ngipet kiwi cek bener ku Nepali Bangli nak kiwan sini kilawan makan thai besenrang ya ki kun kan thai kita selapoi Jakarta ban long kan tho ki pha no saslong ban yo duk cek kun jala jong ben lagi senrang ki be sini nak bikin yo lok bikin yo tengah lagi kan thai kasih ban penbit ban thon kata kadai ke polisi ke jumki namar ki sutu baleng ba ka jing songkha ju senrang namun kejat penriu kejuki kendang ya ni kejat penriu lari kiseng balang kita bersyaik kata kasong kakle ki judon kita ki social activist ini taki mainstream activist ki baong mana ba balai kilong narrow minded balai kilong kim jimut balat kiseng balai ke isu gorong kim bersyaik kata kasong kakle juki kentai enre lari ki kan nengi dari kisno bagi perkat sisa dengan bentang kata ikhtiar suki kentai kini ban krenru ikjai penriu Dakar nomor ikjai penriu Dakar lei kim syai orkid ordang ikentai bikin yo lok sabar ikjai penriu kini ban le kata dengan message ki ban kaseng hi kan yang nang bentang hari ikjai penriu bila ban ben ban kho bila ban keren lai project rek pi bidang keren pikiran fikam ru bila ban kem dari peniap ru peniap kaki isu kan yang rasong nomor ikun samla ikjai penriu nyok terang ki pitar ki masya iki jingle kijing dai kijungi bagi India kadai lupa kata triti dan kijing lesson instrument of accession kabamut bangidon dan kijing stu jingmut bagi apa po India
Henry la dengim yo watang ka ILP kan mentoy you kata ka jingis to jingmot ya perkat na ko moy para samlak lagi ni isi kita ngela ibi ki mender ki la not ba bi sahmat ban karan prasya ka jai benriu ban thik ban hon ya ki parado ki parasta bi jongi nganong epi ngem dei ban aila ya ban pendon kam ka bor jabing ya ban pendon kam ka bor met ban kham tam e ya ban pendon kam ka bor mesim lagi ni ki kentien macam perang keluar gari Islam upat ke beri nyutrap tu blin kurkulang ingi hakane ka juk jongi habang ipe ya ka wala jaya yu tirosing ka wala syat kala ha kinoilam kisiem hak tu kipor wat naka kimi joguru kala ban syat kala ba ka jing thari no ya u David Scott nomor de perlok na hapeleng jong i te kan ki peti ba wat na po yingru kajing syat kala kadon kamtam ha kahimalile kampalan nomor ba kadon kajing syat hit hagus ka sebai rupa jogi pareng te kajing seleng hi jongi ka mentaru kalong ba ka sarkar pale tak divai aru polisi ban penpat ya kisamla jongi ki baladon hak taka jingele namta banri banyada ya kajaj beri jongi bat kata kalong banadu kipor ki ba mensua dar nduk kipa teman jungi jua yemsha ban yakinu ki kan thai ki bayo ya songlok nakar ka sunong kamsa ban song po sunong dede na ta kadaw hadu menta menne kinang bun don sibun ba kiba pensepting pensmit yang i da kumne kumtai bat yong lada ka sunong yopi dai kindu bat kinu ki riu start kin file ki sabede bagane ka sunong ganyak ngong kam lei ni ka dorbar sino nong klaw ngi larai da goi gesur ong kamele ngin yale ladang ngi ramru temang ngin yale ban penne pensa ya kiriti gidustur bat kijing kai ba ki pataman jungi kila seng kila bu namar ngi soto sai balada ki wei ki jai benriu kin wan song kha ya ki khasi jungi ngets kam ba ni kum ka jai benriu ngi lakut dedene ta ka daw bangi kerpat biar kiseng balang ladang ia kendu ki jinge ngidon kam ban ya trailang na benta kene katau namar magi kwa bagi wei ki sinong ru kin penne ya kene ban nam ailat yo no barla ban songkha hapreng ki khasi ki jungi namar lada dong pun ni pet hang ki bordar bagi wei ki jaka labun ki barjala ban ki khasi ladang iale hang tu ilaram lupa derena ta kadau bakanang biang ka porangi haki sunong ki thau jungi bat ki sama jungi bangi dei ban ra ya gni kubor bangi dei ban puskam ya ki an jong ki sunong bala kalong hakono kom ban ya da ya ki riti ki dustur ki jungi hadin ke jingmi hagilat pathai kubor lengba ke jing ujo jongki babon bala keno bo khau bala sam sheki school ne midday meal udi ukhau bala khle lang badu khau plastic nakaliang jongki bor sarkar kila pensyai bakam long kumta henrei udi ukhau bala khle lang bat ki kinja vitamin hakabai dei bat kane nakaliang jong ikong DBS Mukim Assistant Commissioner of Food Safety East West and Southwest Khasil District haka jinglang bala penlong menta kesngi ha multi-purpose hall DC office light lausang Southwest Khasil District ilaong ba habaga sarkar ka ay ki kinja marbam kamju ay da ubasniu neu bakta ay ka koi ka khia jongki pai ba namar kata uni ukhau bala keno ba udi ukhau plastic udi ukhau bala tip kum fortified rice ubadon ya ka vitamin kum ka iron folic acid but vitamin B12 kumta uni ukhau ubagi pai ba kila ujor nakaliang jong ka department kala de banchim kia bat le ya ka badon kam bat la de ru bantes khnang bagi pai ba kinnam don ka jing atetin ban ba ilong ru ba kadaw bagi pai ba kila ujor haga bedei bat kane kadai bana kaliang jong ka sarkar kamshim lala ban ay ka jing pensha pai ba haka por ka babyang henry da ka jing saukhia manta kesngi layo ban khot lang yi ki pai ba ban penshai bat kala long de shisha ka jing penhon ye ki kumba ki lakwa haka ni kesngi lai don lang ru ikong si khar kango deputy commissioner jong ka Southwest Khasil District lawan ru ban shimenta lang nandu kinong hikai school kirang ba ashnong kilong kme bat kinoi lam jong ki seng balang baper lengba jong kani ka jing penchai lakarpat ya baro bakim de ban sakut tangai ki henrei bigde ban pentip lem shakiwe pat ki parashnong para thau kajingmam ka bapaga paka kamli kajingmam ka barem ha bon sini ni semua tu bakalan yong bahaba abangi bam baha kade kajingmam ka barem
good food is unexpensive food. Rekam le guna. Nare pibam ha, kajing temu kajong kajing bam ha, kalau bang pibam ni iki ipar oke badon kam kamen. Kiba pila ayo nala kasunong nathao, nala ki jong ki kpe pinthong. Kiba pila ayo iki so ki pai nala kajong kajaka, pin badon kam iki ban ba. Banang ta pinship iki jing ram lemba jong health department ka baka sarkar ka ai. Naka bentan bante ya ki khon ki ti jong ki ya ka bor jabiem. Ka bor perkhat perdai. Nang makin nang roy haka jing nang jing star. Kata beli kisnem 4 julap ngai tau kau plastik. Te yang kita hiu kau irale tang dan ba jong ini government departments. Udang boy kasi kira menung mentah beli pada saya yung juyo ada hiu kau. Mau untuk hiu kau ini kiat na boy yung do nang tay na yung na open market lagi kau. Hiu kau beli. Jumni hiu kau balong kumur. Tenri yang mentah kesenja, orang dah yang hidang simpan 45 lagi ni yang ni ukau, lengba di government departments kata kamu ke PDS, nangta lengba juga PDS pada kaya cakap agan nulis cakap ICDS, kaya cakap mid day meal, bat kumtak ter kamu koi bisa, yen cuci payah. Te suki pasuki, shen kinsa I order baru itu ki rice miller, hidang le yang training mentah. Yakini kinong rep kau, yakini kita pack lagi kau. Ban ai ki yang training ke bapaka, bamakiru apa kinle, mungkin hable ya 45 price. Tienre apa kinle ya kata, kadon ke company ke bapaka, kabale yakini om baru kita bale nala om bisa keman. Ban nangta yo ki om bau la ban yo ban ki yakini ki vitamin sarai, naman kidon nanti kerja tendong mah, celami pangin yo mungkin. Lenda layo ayaga approval ka mapaka badi ka license ka mapaka nung bala ban procure na ban kiet ya ki vitamins ki tendong vitamins ban kle agi jimba jadi tak ka company ka bala identify ka but ngedon strict observation but strict regulation ki kata tangki ki la bale ikani ba isa ay pa shaki Sultanat hai mentai yang dari 45 price. Mapi kinong shop, mapi kinong hikai. Pila ya sumia tu kata pia wani pia ai ke jing tho ya nga ala om ni ikong bukim di kumta ni la ya de wood unit 45 price kau blue kau plastik kumta ter hoi ngamben ya pisia nomor ba yiru hang ke jing bien kumangaru ngamben yin yo shisha ulang kumta shisha ulang kumta blue kumta rom gelar rom kumta henry masuk tengah ke lawan ila yo tu baru pai kitu ki jing complain to be sha ka department ban sha ibriu ibadai kimship dia len ban kenwin ya ka shnong ban ong ta ude khau ba kumta makini bele kini ki khubar hamsa ki jaga bakin ben baru ki kini ki khubar hamsa ya ki ben snew ya kata pite ki ben snew re ka jinglong smokia jopi ki no hi kai na sutama hai ka ne ba pila ya wan pila yu tementang nila ya shine but kumba om ngachu yaipan namar kadan ka ka food safety act namar dengilap nang ne bagi de kita ki kubur hamsaya kadon lu ki kendon apo ai ka bangin hapia deal bat kita ki brio namar bale ni le kam poi she jadi ka jing spread kubur ka bakla jaka bakan kam pendha kam ju ha di ngaso tenat ngaso mu yaki nongi kai ki lawan ki member jong ke SHG ki kenpei ki rambashno jadi ban shem kabu yake ka biong ikom bami usla muli uba niya thung dakal jingpo bo shele khnang ba nin yo kita ki vitamins baka yang jong pi pet bakan dan ka yang hakadur jong u simple kini ki iba hikai ikom ki kentin ki koridor ha ki sembo ki koridor ka pengidi banya pat kamni ban kun tang hangi mentah hakini ki biar so ka on kadi ban sapriang ka jingmut kadi ban sapriang ki no
hikai ki don kumta terdem barok khai ki khon ki ti ki snong ki thau barok khai ni yo jing toy na ka ni ka jing hikai ba ru ila om ya ka jing khoi ru ka de ka wei ka wa ka bani don pa ho ba ni di ban pen khoi ya ki piang ya ki ru kop shet ya ki ti ne ru tai ha ba ni ya shet ba ru ni di ban pen khoi ya ka namar ya ka telong jong ko ru ni di ban pe namar mentala sedang ban bread ki plastik bread ki haba nila kamnya long ka advance society kabla ya chakma la walam plastik la walam la bab ki magi kini kitai phi de kum ki rio ki ba don benta hashnong ki ba don bor hashnong ba ki ba shi nong shong shnong ki ba bit ka telong umru ka de ban khoi man kan kam toy haba ni nong sakit ti haba ko ba de kala lombi de ni ban tip kum ki ram pashnong ki ban om ki khna nong hi kai om ha po school ye ki khana school bakim red ban red pathar ya ki to ki jingbam jo ki de ki ni de ban le nang ba bale ni la ban yo ya ka jingkem ka ba pakka ka ba pura ka songa hi kam ju de ki ka ba tunma namar ba kadi ka 45 food ndai tam ni de nang de nang galaya kenal perpakaran dan sesuatu yang ada cendol dari ru pandan ke meeting, berhantu kita kibriu kibla hera itu kibla puli yang keneka 45 foods. Bila don ke conference ke RC hantu, berkira apa tai syai, nepau di ukau, la syai kin ice ki kiwe jingbam, kenang baki pensuk kibriu, baki kam kumdo baki kam klan. Hindi banyak dia ki taki ke kau kita ki daun siru piadan one lam shani in ai ke tinggal in ai ke tinggal ni di ban masuk ke dalam ba mau ke benda kini ki piade ki consumer mo ni barang kau ni ki consumer ni piad ni pet ni ki jan ki bagi piad ki bang ni di kau wei ka hok jongi kum ki consumer mo kadai ban dan kata ke hok ban keli mo ban keli ni dan kata ke hok ban keli bat kelaya de akunta bat na kermen bakane ke jin pensyai kane ke jin pensyai kalau ikut hamli kan ya chisnong school bat kunta ter tingi quality ruba na ka department job kom kinsa nang yai wan ai ke jin pensyai inum kunta na April bat atrai ke de ke bas ka toy ha atrai ni berok ha ni la toy ha ke jin pentai syai jobi di bat tam tahi kan su publish bud Cukup tunggu lapoi siya bukut jong katup kubor sa sisen pat kuble shibon ya pi baro tada hadu begini syambiang kuble shibon